Te peit mynta nga don shane sha khlaw, nga wan wad ïa ki kynja dawai kynbat. Te ha kane ka por te peit ngan pyni syndon ïa phi ïa ki kynja dawai kynbat. Lada phi kwah ban tip, sngewbha sa peit haduh ba kut kane ka video ba phin ïoh ban ithuh ban tip ïa ki kynja dawai kynbat mo. Te peit ha kane ka por nga lap ïa une uwei u dieng dawai pang klongsnam, dap shadem bad kiba sa hiew. Te phi ïohi ïa une uwei u dieng uba ïong une. Peit, u heh bha une u dieng, u jrong bha shatai mo. Peit ki sla ki long kiba rit ba rit, ki long kumto ki sla. Te une u dei uta u dieng dawai pang klongsnam. Lada phi pang klongsnam, dap shadem bad don une u jyrhoh sa hiew, te phin leh kumno? Khoh ïa kane ka snep jong une u dieng dawai pang klongsnam. Nangta sa shet ïa kane ka snep, nangta sa dih ïa ka dawai, ka ïarap ïa kine kiba pang klongsnam, kiba dap shadem bad kiba sa hiew. Ka snep ka long kumne mo, peit. Ka rben bha kane ka snep, ka rben bha. Te une u dieng ruh u long uba jrong. Ki sla ki long kiba rit ba rit. Te khoh ïa ka snep jong une u dieng mo. Nangta sa shet, dih ïa ka dawai, ka ïarap ïa kiba pang klongsnam, kiba dap shadem bad kiba sa hiew. Nangta ki don ruh sa kiwei kiwei ki kynbat kiba ïadei na ka bynta kiba pang klongsnam. Nga la ring ha kato kawei ka video ruh, sngewbha sa peit, nga ngeit ba phi lah ban ïohi. Kiba ïadei na ka bynta kiba dap shadem, kiba pang klongsnam bad kiba don sa hiew. Te une uwei u long u dieng dawai pang klongsnam. Sla long kumto, long ba rit ba rit. Te nga shet da kane kawei ka dieng dawai. Nga shet lang bad kito kiwei kiwei ki kynbat bad nga sa ai ïa ki nongpang ki ïadei, ka ïarap bha. Don bun kiba jem ruh da kaba dih da kane ka dawai. Te lada phi sngew donkam ban kylli jingkylli ruh, sngewbha sa kylli ïa nga ha ka comment. Bad lada phi kwah ban tip ka jaka ba nga ai dawai ruh, sngewbha sa kylli ha ka comment, lane phi lah ban shu phone ruh. Namar ban shai ban tip kham bha ïa ka jaka ba nga ai dawai. Te ngan ai ïa phi ïa une u number, 69964237. 69964237. Sngewbha sa phone ha une u number lada phi sngew donkam ha kano kano ka por. Te nga ngeit ba phi la sngewthuh. Ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video. Tang kane, khublei shibun.